This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Ha ka nohphai sngi ka 1 tarik u Naitung 2025, ki nongdie jingdie harud surok bad lynti ïaid kjat na shi lynter ka Khyndailad ki la wan tur shakhmat ka Secretariat ban dawa na ka sorkar jylla ban pyntreikam ïa ka mat pynkynriah ïa ki sha ki jaka die jingdie ba la pynkhreh ka sorkar katkum ki kyndon aiñ. Kine ki hawkers ki la wanrah ruh da ki placard ryngkat ki jingthoh kiba ong, "Ngi dawa ïa ka hok bad pyntreikam ïa ka aiñ." Ka jingwan tur jong ki sha Secretariat ka dei hadien ka jingwan kyndang biang ki ophisar nalor ki nongtrei ka Shillong Municipal Board ha kane ka sngi, kaba la dei ka jingbteng ïa ka jingkyndang kaba la sdang ha ka 30 tarik u Jylliew 2025. Ïa ka hok. Ïa ka hok. Ïa ka hok. Ïa ka hok. Ïa ka aiñ. Ïa ka aiñ. Ïa ka aiñ. Ïa ka hok. Ïa ka hok. Ïa ka hok. Ïa ka aiñ. Ïa ka aiñ. Ïa ka hok. Ïa ka hok. Ïa ka aiñ. Ïa ka aiñ. Ngi dawa. Ïa ka hok. Pyntreikam. Ïa ka aiñ. Pyntreikam. Ïa ka aiñ. Pyntreikam. Ïa ka aiñ. Ngi dawa. Ïa ka hok. Ngi dawa. Ïa ka hok. Ngi dawa. Ïa ka hok. Pyntreikam. Ïa ka aiñ. Pyntreikam. Ïa ka aiñ. Pyntreikam. Ïa ka aiñ. Ngi dawa. Ïa ka hok. Ngi dawa. Ïa ka hok. Ngi dawa. Ïa ka hok. Pyntreikam. Ïa ka aiñ. Ba ka jingwan jong ki la long kum ka ding. Kam dei shuh ka rukom wan jong ki ka dei kaba ka la thmu ban ïa pynbeit bad ngi. Ka jingwan jong ki namar ba ma ki hi ki thaw ïa ka jingkulmar. Ym dei ba ngi thaw ma ngi. Namar ngi lei kam ong naduh nyngkong ki sngi ruh. Namar ba da don kano kano ka meeting ngi ai da ka shithi. Bad ngi thoh da ka shithi, ngim ju ïakren markhmat bad da ka ktien mo. Hynrei ma ki pat de ki shu wan, ki shu hla da kato ka mic. Ka shithi ngim ïoh ïa kaba kin wan leh jurbor mynnin. Bad ka jingleh jurbor jong ki mynnin em kato ka dei ka long be-aiñ. Kam dei shuh namar ma ki kiba nang kiba stad em ki khlem pyntrei hok ïa kato ka aiñ. Hynrei ka la long long be-aiñ namar ba ki jingknieh jurbor ïa ka mar ka mata jong ki jongno jongno ka dei ka long be-aiñ. Namar hynrei ki bun ki longkmie kiba kyllon bad kiba shu wan ki dei kiba don license hi. Hynrei ki wan ma ki, ki khlem kylli ban ong ne pyni license. Ki shu wan beit shu stot ïa kato ka mar. Hynrei hadien nangto i kyllon ito i kong bad da la kyllon ito i kong. Bad da ka i don i magistrate i dei ka kyrteng ngam da tip, i dei jait Nongkhlaw, i dei jait Majaw. Hynrei i ong kumno. Na rah beit bad briew, rah bad tiar, lada ka ïa mynsaw ka ïa dep. Kato ruh ka long be-aiñ. Balei katba kaba nang kaba stad, balei ka kren kumto? Balei ban ong rah bad tiar, rah bad briew lada ka mynsaw ka mat ïa dep? Ka dei kato ka dei ka long be-aiñ. Shisha namar ka dei ka kynthei. Ma ka ka dei kynthei, ito i kong i dei kynthei. Ka dei ka dang, ka dei ka pop, bad ka long kaba ki khlem bud ryntih ïa ka aiñ kein ka rukom leh jong ki. Te hynrei namar to kam lei lei namar ka jing Ka jingbieit jong ka mo, namar ba ka khlem peit ïa ka rule ïa ka aiñ. Ka la shu long wan shong shit. Kat nalor na ka liang ka municipal ruh, ka rukom wan jong ki kumto ka wan kum ka ding, ka mut kato ruh ka dei ka long be-aiñ. Namar ki khlem bud ryntih ïa ka aiñ. Ngi lei kiba bieit, tang ba hynrei ngi tip ïa ka aiñ kumno ka aiñ ka pyntreikam. Hynrei ma ki pat de ki dei kiba stad, hynrei ïa ka aiñ kim tip. Namar kato ka jingleh jong ki mynne ka dei kaba ngim sngewtynnat. Bad naduh ba sdang hi, namar nga dei ka member ha ka TBC. Ngam ju pep hi ruh ha ka meeting. Bad kaei kaba ngi ïa rai ka TBC ruh kato ki khlem pynmih. Ngi rai mynta nangta ha ma ki pat de ki phah sha court da kaba thok, da kaba jler, da kaba bym beit kato ka jingïarai jong ngi ha ka meeting. Namar ka jingrai jong ngi ba ngim sngewtynnat ruh, namar ba kin pynmih kulmar ïa ka, khamtam ïa kata ka license. Namar hooid ngi tip namar ba ka jingïapynbeit jong ngi hi, ngi sngewtynnat ïa ka sorkar lada ka ai ka jaka kaba biang. Ngi lait slap ngi lait da ka er hong. Ngi wan hangne namar ba ngi dawa ïa ka hok. Namar kum u urban minister dei, u dei ban peit ba ngi dawa ïa ka hok. Lada u khot ban ïakren ïa ngi ruh, ngi leit ban ïakren bad u. Bad lada um khot ruh, man ka sngi ngi wan hangne, ngim ïeng man ka sngi. Namar balei ngi kwah ban ïa pynbeit, namar mynne ngi la ïa phone ïa u, katno sien ngi phone, um shym pick ïa ka phone. Kren ïa ngi ruh, ngi leit ban ïakren bad u. Bad lada um khot ruh, man ka sngi ngi wan hangne, ngim ïeng man ka sngi. Namar balei ngi kwah ban ïa pynbeit, namar mynne ngi la ïa phone ïa u, katno sien ngi phone, um shym pick ïa ka phone. Hynrei ma u hi ba u ai ïa ka number phone kaba u ong kumne, da phi donkam ha kano kano ka por phone ïa nga. Hynrei mynne ngi donkam bha ïa u, balei um pick ïa ka phone? Balei u tieng tang ban shu kren da ka phone ruh? Namar ka jingjler jong ki long la paw ka dei kaba la long ka dei kiba bieit. Namar balei ma u hi ba u number phone ruh u ai ma u hi. Lada phi donkam ha kano ka por phone. Mynne ngi donkam, balei um shim ïa ka phone ba ngi phone? Namar ngi kwah ïa kane namar ban pynsangeh shisyndon ïa kane ka rukom leh be-aiñ jong ka municipal. Namar ba ngi kwah ruh ba ki dei kin khot ïa ka meeting emergency ïa ngi jong kane ka Tawbynding TBC. Ngi kwah ïa ki ba kin khot kyrkieh ïa ngi namar ba ngin hap, ngin ïa pynbeit keiñ. Namar ba kumno ka rukom ïaid lynti jong ki mynta ar sngi bad mynta ngi hap ban ïa rai ïa kata. Kata tang ba namar lada ka sorkar kan ïaid ban ai ïa ki license dei, hangta kan ban tip uno ba dei, namar ngi te ngi ngim tip. Namar u biang kot um biang tla ngi ngim tip. Lada ka sorkar hi kan ïaid kum ba ngi ong ma ngi, uba dei hok Meghalaya un ïoh, u bym dei hok ym dei ban ïoh. Te ynda la dep sam ïa kata, kin ïaid kein shiraw ban check kino kiba don, kino ki bym don. Ka hangta long kan long kaba beit em. Te namar ngan shu ong nga ïa phi ba nga kata em, ngam lah ban batai namar ba nga da kylli ma nga phi don ne ym don, kim ïathuh ïa nga ki don ne ym don. Te namar kane long ka aiñ kein, lada ka aiñ ka pyntreikam shisha dei, ka kwah ïa ka jingbha jingmiat ma ngi ki nongshong shnong. Te ka mut kan ïaid da kata ka aiñ kaba kin ai ïa kata ka license, uba dei hok nong Meghalaya un ïoh, u bym dei hok ym dei ba un ïoh. Ka mut hangta kan ban tip ban kheiñ katno ngut ki duh, katno ngut ki ïoh. Namar ba ngan shu batai ïa phi hangne pat ngam lah te. Namar kim ïathuh em ïa nga mo, nga don ne ym don, lada shu buh mynta nga kylli me dei i pick ne ei, um ïathuh ïa nga. Ïa kata ngin ïa peit hadien, lada ka sorkar kan pynbiang da ka rukom kaba dei, ngin sa ïa leh, ngin sa ïa peit. Bad lada kam lah pat te, ngi hap ban ïa khun, ngi hap ban ïa shakhmat. Kane ngi la rai ban ïa shakhmat. Te lada ka khot ïakren emergency ïa ngi ruh, ngin ïa rai kein ha ka TBC. Kumno ngin ïa pynbeit, kumno ngin ïa pynphai dien, kumno ïa kato kaba ka kam kaba ki la leh ngin ïa pynbeit biang sa shisien. Te ka mut ngin sa ïa peit hadien ïa kata, ngam pat nang ban rai mynta. Bad ynda la dep khot, ïa da la ka khot emergency ïa ngi lashai ne la shisngi ne, ka mut ngin sa ïa rai shuwa bad ki, bad ngin sa ïa peit hadien ïa kata. Hynrei ka mut ba ngan shu batai lypa mynta ngam pat nang, namar ba, namar mynta la shi snem shiteng namar ngi la dei kata ki member ka TBC ba ki la shait khot na ka por sha ka por. Bad kim pat rai hi ruh ma ki ruh ban leh kumno kumno, namar kane la long beit ka emergency jong ki ba ki kyrkieh ma ki, na ka daw ki leh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.